Ai ngo yo try gani gu por ga jing pen yo jong blay gani ka kabu gani ka lat ka ba kraw yang abangan yo ban wan shifi gi khun jong blay de ka tien ka ba em ga jong try ti hang no hono ba pidon ha gani gu por mementa pisa skon pi pej pi snap gani ka tien jong try ngai kan long ga jing kar khu ka jing ben toy ga ba kraw e ga jing ba jong pi blame kar khu pi de gani ka tien ga jong try nga kwa ban ai pi ga we ka tien ga jong try gani gu por ngai kan long ga jing kar khu ga ba kraw ye ga jem ga jong pi Kini jubab ye kiba bon ba ki panala ki jangi kiba nakaling saudang gi jufuan gi jukali gini gi jingkali sepanggo be gi jingkali ka badon ha ka bible bar ngakwa ban peni ha gini go por ye gi jubab ka lingkot gini gi ktian gi jungutrai benget ka long gi jing bentoy bat ki jingker khu ye gi jing jungpi kata ka long ban kwa ban share mentah ni ka long ka e ka sing ot ka e ka sing ot nomor balik ka le ja ba ka le ba babon ki beri ki keli ya kani ga jingkeli namar kani ka ja ka ya tangko ek bo Jesu u ya bat ka jing em ga jangu Jesu Christ ka ja ga do ko por ba ka yo Jesu bat la pantia yo Jesu ha ka sing on kata ka din ka nongrim ne ga ktien ga jangu trai ne ga gospel ga jong u Lukas ka nong ga ba ar ga di khot ka bat nyo tangan puli ga ne ga ktien ga jung trai ga ba ong kom ne ti ka la ka yo khuon u ban ning kong jongka bat kala sop yo u daki jan sop bat kala pentia yo haka singot naba om don jaka yaki haying basa kadi ka ktien ka jong utrai ka banga kwa ban peni he gani go pan mamenta ka e ka singot kani ka jingkeli kom kanu ka singot bat hakanu ko kom ki pentia yo Jesu haka ka singot Hai don bon ye si kibala snguthu hani don bon padi ke bumpat snguthu hadu katnu kata ke jingwan ke jong Jesu saka perthei kani ke jing mayan ke bakrau e u Jesu uwan saka perthei ko munong pani munong sispa jong ke perthei tien rik uwan hagada ke dur jong ke jing le riet ke bahadu kata tang ke kom kayo Jesu Kelapan pau yang kata jing leriat haduk kata kan ongi piki kon ke jeng mereka nam dan jing yo blay ban penlong yo Jesu len ban ka yo Jesu ha ka ying sim lane haki taki hospital ke barem dor do jeng ka perthei kanam dan jing yo blay tere u blay dan kam tan ye geta uwan ban ka yo Jesu wan ban ka mari kan ka yo Jesu hasem jeng ki merat ong ka ktien ke jeng trai Tika ega ni gesem merat rom da yato ko Bible ban chuang gesem kulai kam dei gesem kulai namar bagi jio asngo ho ko por badang khana mangi men chuang ge jong melaka yo Jesu ha gesem kulai tik tong nam le hadu hang ta ban ga chikwa man pin i hang ni ba ka sing ot ka jing mot hang ni ka sing ot ka dei ka tu ka sing ot ka ba kinong ri jing ri ki ju ai bam ye ki belang lene ki kada lene ki masi ki mot ki jongki lene ki kinu ki jingri ki jongki ki don ka sing ot ha plau jong kata ka sem merap ha ni ka sing ot ki ju ai bam ye ki jingri ki jongki ki don arjat ki jat sing ot ki ba kau kawai ka sing ot ka balong sutan de ki kerja siet Nanta kisah bu ye kerja pelang ye kerja jing bam bakin ai ye ki merat ke jigi hak bakin bam baki de ban bam sakawai ke singot ke ba ki jule ki nong ri jingri ka long ke singot ke bagi supu ke supong na kerja ding ba he man penlong tliu bat hang ta kin the ye ka lani ki kerja jing bam ki balong smo kin the lani ki kerja melu lani ki ata bakin bu hang tu bat ki mesi lani ki kadang ki belang kin ya bam kin jadi na ka tu ke singot dikatakan ni ke sing ot bat hak kata ke sing ot la pentia yo Jesu Christ da ka Mary baru Joseph hakapor baka Mary baru Joseph kilawat jaka ban ka yo Jesu rikem yo bat hak kata ke sing ot la pentia yo Jesu ngakwa manong ibigi kuon ke jeng bri hai ne go por ke mementa kata ke sing ot ka baca klia ki masi ki mot ki belang ki la man kiu ha ka tu ke sing ot ban yu hang tu la ni wat man ban ek pan khana ha ga du ka sing ot ro ki le e gata ti ke jing cha klia jo ke sing ot ke ba ha du kata bat nganong i fi ha kata ka sing ot la pan thia yu nong pen em jong ka perthei
kon jong le ha ka jingmot ka ba kan jamin siem ka bangan pen i fi menta ha ne ka por ka long ka sing ot ka kren ye ka do not jong u boreo le ni jong ka boreo ka sing ot ka di ka do not jong u boreo le ni ka boreo shwa mo u boreo le ni ka boreo u shem le ni ka shem yo trai ka do not jong u tau boreo ka da ka boreo ka long ka ba jaklia hadu kata hai ka jingmot ha ka do not jong u tau boreo le ka da ka boreo ka bang pat pediang yo trai ki don bi tang ki jingmot do jingmot kso jingmot perthei jingmot thala be om don ka wei ka jingmot ka ba khuat ka ba te ri ki don bi ki jingmot ka ba sneu ha ka do not jong u le jong ka boreo bom pat pediang yo trai ka ba mot kata ke jim ka long ka ba jaklia ka ba jobo ka ba jabat balai nganot man kren ye ka ne bong u boreo mat kala ka ba mot udon ye ka de jingmot ka ba sneu nganga sngu thu mangala ko mga pla ye di ro Hakapung na siya mangan siyam yu try kam judan kata ke jemut ke bakut ke basngur haga donut ka don mitang ke jemut ke bajabok ke bajabat plan yi ke damit barok simit plan yi ke jemut ke basniu ke batala ke batalin men sngi ro mudur bet ye ke basniu ke batala ke batalin ke balang persya ye ke mon ke jengu belai ringa songo yu try hakapal ke babiang Jesu wan haga donut jenga ke bamut kani ka singot ka krani ka donut jok ubril ni jok bril ka donut ka bala jaklia ka jaklen ka donut ka bala bit tingit ka bala bit jabok hagada ka donut u Jesu wan ban ka but wan ban song hagada ka donut habau Jesu wan ban song hagada donut mer kata ka donut kalau ka donut ka ba kuat no bar bau Jesu ban kuat ka ka donut bat u song mo ngajuhikai ka jikai ka ma ong ba ka donut jong ubril kam jutli lada utrai udan haga donut jong ubreu usai tanam dan jaka bat lada usai tan udan haga daga donut utrai udan jaka haga daga donut bat pi itu yo ubreu bala sensyar da utrai haga donut go jong tau ubreu ka daga breu kala per da dong sedong kala per ka appearance ka bapang na sebat ka face le ni ka dur khmat jong utau ubreu ka daga breu kala per lada utrai ula yo ban sensyar ya ka daga donut bat pi itu yo ubreu le ni ka breu bala da kadang sensar kaladi kadang sensar bet ke jingmut ke basniu bo setan dang sensar gonot ki dan be ke jingmut kita kum kita hi ki bang nong kum ke balang persya ya kamon ke jong play tikani ke singot ke dei kata ke donut jonga bel jong pi ke bau Jesu ulawan ban song lawan ban ka lawan ban song ha ke donut ke jongi ki kon ke jong bleng akwam dang pingan peni fi kendian nagi benta naga ktian ke jong utrai ngan puli naga ktian ke jong utrai naka gospel ke jong Matias kalong ke ba khatsan ke di khot ke ba ke di khot ke ba khat pra hadu ke ba arpo nget ke naga ktian jong utrai kan ai jingmut sibon ngi ke bang kom ne henry kita ki e ro ki ba penmi no naka suntur ki mi naka donut kita ti ki pentinget ya ubreo naba naka donut ki mi no ki jingmut boman ke ba peniap ke ba ya klem ke ba ya kain kentei ke ba tu ke ba sakhi lam ler ke ba kran ben dei kini ki ke ba pentinget ya ubreo henry ban bam mi ki ti ba khalam thet kam pentinget ya ubreo ong Jesu pi ko ki kon jong blei ka donut jong ubreo le ne ka breo ka bam pat pedeng yu trai ka long ha ka ne ka rukom ka jaklia ka jabok ka japat Teringat ong ni figi kon jong brei hakaya ka babiang Jesu wan hasemrat batla pentia yu Jesu da ka jing yalap da ka jing ka jaka mari ha la pentia yu Jesu ha ka taka singot ban nga kwa madong ni figi kon ke jong brei ka ne go por ka donut ke jong phi la ni ke jong no ka ne go por ka badang jakliang adong phi tang ban supli jing kang u Jesu unrung hai ka donut ke jangpi bara bau Jesu un yo rung hai ka donut jangpi un pen khut ya ka bat kan long ka donut ka ba khut bat bau Jesu un chongsa apo ka donut ke jangpi jis ki kon ke jang ubrei hai ka ne go por ka menta ngin saya rakhi ke ni Christmas don ke man sarakhi ye ke Christmas don rak mam don ke man rakhi ke Christmas compare dengan ong ipi bi jable hakum kanu ke donut pi don menta kum kanu ka rukam rakhe javi ka Christmas kum kanu ka donut jangpi ka pi rakhe utrai ye kata ke jengwan long bri ka jeng utrai ka kwa ma dong pi ki kon ka jeng bri ha kanu ka jaka ba pi pet menta nginom dei ban rakhe utrai de ki bitor kiat de ki jeng ye khawai de ki jeng long party
dah kanu ke JM ke pensub haradi dah ke yakut ya pelan ki kam boman kam sudah kam ki kam ke balong persya ya ke mon ke jong belai ngakwa manong i pigi kon ke jomrai menta tongin yo i la ke jong ke donut ke donut ke jongi ke donut jepi ke sing ot ke jong pi ka donut jepi la ka tingit la ka jaklia ngadong i pi wan Jesu ha ke donut ke jonga bara bau Jesu unwan ke donut jong pi on pen khu ye ke donut jong pi pikan mau u David ha ko por ke bau suthu bau la hap ha ko pop klim ke pop auria ke pop peniap ha ke jingem ke jongu usngu thu bau men sim jong beli ulam mi berlakan ria no yu usngu thu ke donut jeu kalalong teli bat sada haga de ko por ukerpat baru duai ke gijin mai topen khu ye ka donut jang bat topen thmai ye ka ki khon ke jong beli ba pinsa rakhe ye ke Christmas haga de stem ar jar pusan nga kwa manong tongin yo i ka dur jong David ong trai pen khu ye ka donut janga ka de ka sing oi ngan pen khu ye ka bat bau Jesu unyo man wan ban chong ban sa ha ka jingem ke janga ba jigi kon ke jong belai ti hang no no ba pidan ha ga ne go por ba menta pio sngo ne ga ktien ju trai ka ba lingkot sepang ne ga sing oi ka ba kren ye ga donut ke jong u le jong ga boreo u Jesu wan ban thia ha ga sing oi ki kon ke jong belai hang no ba pidan menta pediang yu Jesu ha ga jing ba jubi khot pli jing kang Pikan mau ngadu pon ba kamari kala wat jaka kha hang ni hang tai ro kam lap setia ka ba mut ban ya lap yu Jesu bahkan lik ban ya lap pan je lap nang ni tai ro dan mano ka bot ki donut jaki bru dan jaka dan ta ka pertei sudah rekat do ngan ong ipigi kon ke jong blai kamari baru Joseph kila lik wat hasem merat bat kila yo ban kayu Jesu hasem merat bat kila pentia haga sing ot kun jong bleng ke ka mga kwa manong ifi ni gapon kalong kum ta si sang di gisngi jong yuli si don bon ki bri ki bala sngo biang hi ha ka bala don ha ka niam ha bala sngo biang hi bala yakit bala ma e ka kam ke jong kenrat ni sngo ka bangim don kam su ba manu makinwan man ya lap yu Jesu ban ai yu Jesu ngila sngo biang ngila sngo ba kap mangim don kam su ban suwan ki khna ki kentei ki khna sngo don kam su sngo ka bangila biang kinam ai jaka kha yu Jesu kebot kinam ai jaka ban ya lap yu Jesu lakang kedong hari khadu ngadong bi kamari baru Joseph kiyo hasemrat kakren kamari kayo ban ya lap yu Jesu hai ke lentis nong kamari kayo ban ya lap yu Jesu hai ke jaka baki dei tangki rupat ba rupat kar bat hakata jaka jaki rupat ba patkar ka kayu Jesu kaya lap yu Jesu kita ki breu ki pedang bat la pentia yu Jesu haka singot ka ba kren ye ka donut ka ba jabok ka ba jabat ki jogi bat menta ki la long no ki khon ka jong trai tina ka de ka daw ba ka ktien ka jong trai ka ong Jesu ki ba hasua ki long ka ba khadu bat ki ba khadu ki long ki ba hasua ba ye jong boleh nginam lang sarong ha ka jeng ka jong ngi don kam ban theo ya ka jeng la utrai ula don ne am ha ka donut ka jong phi la phila ai jaka ne am yu Jesu ban kha ha ka donut ka jong phi ni kadang don tang ka jeng snob yang ka ladi ka jong phi kadi ka kumar ka ktien jotrai ma kwa ban pensha ye ka jeng pan jeng mut fi ki kon jong lei na ka wei ka par che ka be ka par kublei sibon ye ka jeng yo asngau ngi ka ktien jong trai blame na kar ku ban blame na ai bon ka jeng mu jepi kublei sibon blame kar ku yepi amen amen